Khnang ban kham pen sngo tho shiki pat ba nong shong shnong gajala habe day but ka rukam siu ye ka professional tax shaka Khasi Hills Autonomous District Council usi barim ka KHADC uba shemborlang rinja lem bat u EM in charge jong ka plating ka KHADC uba seibor warba ha ka jingedon lang ki officers jong ka council hene ka sngi ka arko artarik ujimang ka council ka lapelat pat ba ye ki pamphlet lani ki kotling kedop ki babatai shai habe day but ka rukam siu ye ki khajana shaka council yakini ka jing pelat pai ba la pelong ha ka conference room jong ka KHADC ha ba ajing kren usi barim uba shemborlang renja ulong ba jing siu ya ka professional tax kam de shu ka berang thamai Henry ka de nadu ka sarkar asam bat ula pen pau ka jing sngo kemen bakala ban wanra ya kani ka kotling kedop shushu ula ongru badang don kam shushu ban wanra ikilinti ki bakham sup habe de ru bat ka rukom siu kna makan num penjenjar than ye ki pai ba Anda asni kabanginyo ang pelat pa sa sipor. Nadu pengiasdan ya kanika kamu kejongi kum ka executive committee hakpor ka ba iba semberlang idang ba ya kamu kum usi yang menemburam jong kanika council kejongi. Nila cuya keren nila cuya mercimur na por sepor bakalong kepada rekam na kepada jungi banyak thir banyak tai banyak pet bakal donem kalenti ke bangin la ban wanra ya kalenti ke bakhamha ha kami dei pat kata session ke jungi ban lembaga jingi kendu jungi na kapor sepor ngisnutu kumbaong ka ketil pharen there is always room for improvement kaya ba pikran na kadang kacang piru kumpi staff berburam macam taxation department bejongi ni iba kadang kalenti ke bangin la pan bah bat ka way na pedeng gijing be piwan ra ru man persno hakmat chunga kum UEM in charge na tentang taxation kadai ka pasidom pan wanra ya gijing sutu khamtam ke beri bergi pada ke be ban siu ya kanika professional tax. Kadang kata resistan lagi jingile persya khamtam wana kalian ki paradok ke prasnan meni ki tribal ke jongi. Kata dik ke bapiatu na kalian ke jongi na kalian ke jongpi syangi kum ka isi ya ka ba ngisudai ba hai sin jam ni baret bante la kam ya ka benta ban la ban pha ngila sudai na markata bangin ya chakmat akabide berkene kecing permi ya kene pamphlet ba nasim do kene ka alat kelenti ha juga por ba kumbangi persyan ban pharu na ka benta chumpi ban let na ka benta ki kenja workshop ki ban penma ya ko komitrikam ban update ya kecing tip ke chumpi ya kata angin nang le na por sepor kat kum kacing ya mircing mot lang kat phi ki staff na mar ka thong ka badon na prem chini ka long bangin yu i ya kacing kiu ha ki benta pa pher ka be dei ber ka ni department kata jo taxation dei na kata kadaro ni pha i phi ban le na ka banta ki training bat ya ka bangin nang pha ter ni ya kren dan kat ro bat phi na ka banta ban penmi ya kini ki pamphlet kabanyarap ang pensuk na kapata chupi bat kabakham kongsan kalong kanyarap na kapanta kiban siu ya kene tax bakin suthu bakin wen ni kata kajing perkhat kajing ya nama khamtam ha ki para dok ke parasnan bejongi la pingkren ya ka kentinta selas ngau rupa be kali ke bomla pan pedian Henry katkum kanika ai ke ba ngila jutip kum komikaria profession trades calling and employment taxation act khat kendai sabunyo kate ya baro kum batai na kalian isu flor pilihan mene ye cingelang ki ki bahap pokoni ke benta de na kata kata na kalian gajonga kum EM repeat nam takani ke taxation ngasim ru ini kalan akan por ban bu da besnguri de hakmat jong kipa jong kani kari ke jongi ki bahap hapo jong kacing pecing kni jong ka KHADC ba pin sutu shai ba
ka jingdon jong ka council dan ka district council ka bangi hong ya ka bala sen ya kana do khat khandai san puar baga jing temu ka bayar ka juga ka long ban bet na ka benta ka baha ka miat jong ka ni ka jai ben riu ka jongi rengkat bat kata ka jing temu ka bala si da kilong shaman chwa ka jongi ka bidai bat ka jingdon juga ni ka council ka jongi kumbala ong na isirman mane la entrust ru ya ka HDC ban le ya ka wai ka kam berkata ka dei ka bangin lom ya ka ni khajna na ki profession per tena markata kam dei ka iki ki batumai ka dei ban long dok ban long sna ban weni kita di jing snow ban long ka ni ka tat ka ba la shule dan bor na la shule pus ka ni untai ka ta kam ni ban don Henry ka badan kam snow ban kerpa ka snow red shiki pai ki ba dei ban siu ya ka ni professional tax ka dei tang ka ni baga dangi iet ya ka ni ka council ka chungi la dangi iet ya ka ni ka institution ka bangi nyau ka bangi shadmi man la hisin sansnem ban pendep ya kata ka hok ban tepot ka chungi ban yo ya kita kinong pet kinong khmi hapo ni des council na ka banta ki subject ki per ban penjabet na ka banta ka bhaga me chungi blang ka salang chungi jat beli mo chungi berkubai namar kata ngasmo bonong kershan ya ka council ka chungi da ka chungi trilang ka chumpi la da pidang i kam baret i kam bakra namar ngin pet ngin khmi na ka lang ka chungi lu lembak staff chung taxation department ban chu board ban chu le ka no volunteer ka banong pihak de ban siu ka ni hakata ka dor ka he ni kitai ngin le lembak assessment ki ban ya ha kat kum ki kam ki chung phi ya ka ba phi dei ban nok sing yang len ban kerjaan lembak professional tax ya ka ne ka institution ka beri juga cek beli ka chung namar ladangi pet kat kum kaslat ka balapu naka liang juga central government hi ka bangimla ka lang chung ban shubu wat ka ba he na ka chika mai ka ba kat kum kaslat ka ba palak ya ka sanla sejrom ka professional tax ka ba pili ban sio hak sisnen ban ang long tan a hajar sanspa ba ada penwan ya ka hakador sisni kadang syong tang kambaan riu tengka prapu saunaya tengah soban kerpatret nomor ketawat kani ka bahe ka professional tax ka bakidan kamban siu borosisnen kadang syong tang ita idor nyu tengka sisni ngasno wan ong lada kaman siem jong jing snow jing khamtam kumpi pardot prasnam kibaran beta jing anluat ba jing khang ban kersan ban ki bangi dei hiru ban kersan na ka benta ka ni ka council ka jumi nas no kan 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 jini ha ka ban kersan na ka benta ban le ya ni professional tax na ka benta ki kamu ni jumi ki per namar ni isha balada lala ban penbiang ban penha la ka wan ke jing sutho na ka lian chung pa ro ki pa nang chu nang chu li ka si ka bi te jumi kuntuk bagi bagi memberi khasidu kani ke council cumi kan sabha kan samet kan sanangkiu hagaba kumba kalong kata autonomous body kan lahu panjang halaki kecat naga benda kalawai kana syai kana sismi kaban long ke cimendoi om tak yangi kilometer hendak ya kata ke paten ke pandangan tena kata kadau syua kan perkut hakani ka cikran kuat ke jangan sa sisi na pa ka juga yang berkerpan ya baro ki staff juga department dak keji ko kadak keji beli pat ba ni pat kedok kot ni kedok pen semua tu pat ba naga menta keji save ya professional tax siapa KHA DC hangme hang kot nang kedom la pe kam shim ladan kum kata ka history kin dia ndai kenang bagi pai ba ken sutu menang lo kami ini gede hina lo ko por
baka sokar Assam nginang hap kum ke district kanang hap baka sokar Assam keladan ke an juga ka balumi ke khajna ba dia nang ta ke district council ke jongi ke ina di khasi jantia district council keladan ke an ke jongi ke bagila thau nah dia nang ya ke sokar dalam ka jong jalan ka jong karu ka thau len ke an ba nak len district council ka bot ya ka an ka bagila dan dia nama tak dau ka jing ngai su borom yang ia mencharge ba say ibala shim ya kan ka sinjam ya ka bang kan mau la yislok ban i ka por ban lo kum si bai don kam ban pin shai shi pai ba ya ka e ba an ba ka don ha ka ba dei ba ka jina ai kan ni ha jina ka don ke ka kom pot khat ka la su thu ba kla ki pai ba namar ba kun ki pai ba nong song sinong jo kari nganum kan jingai than an kri tang gini kita atli hi ha jina ka be ti pai ba kau ke direct tax, kau ke indirect tax. What you dawai kau bangi di ngisi khajina, kau bantu ngisi indirect tax. Siapa sarkar? Nrengi ya keren ke direct tax pat lanyok kum ke income tax kau kum ka general lorong yang pat don kam mensiu. Nrengi siu pat ya khajina ka jugi pat ke profession ka bangi ni trade. Tidak nama terkadau ngajuang ni ka kintin. Ba ya ke ke bak diskusi kala mentrekam ke jongka lare ke nono ke sarkar trekam lembaga khajna hi baki kilo tikata-kata ni kalian kung kinong mi khmat ni don kam ban ai ke jingkhen jingdia ka pura ka kom trekam ke jungi namar bag ka office ke nono office ka yang de lembaga khajna baki pai baki siu te de ma tadau ngajuang ngala kerenteng ngala baklah kawin apa ke session apa house bangi kum kinong mikmat ngemlat ban kam try ye ko office matang hadian sansnam ni haban lebang supai ba ban ai ke jingkhen jing dia ye ka kam ka bangi try paklau pai ba laudang jin en yang i hendai ke ka bang kwak ban kentu hakmat lang jong pilang kum ki officer ki staff jong ni ke department kalong ba dei ma phi uban tray shitam ban pe renti ban tray bha naga tak jiman tay jok office ya ka office ka tray bha kala ban ai shibon kam ha do shi ka pat ba ngasu ko ben shibon ning kong bang lai i bang ami ko ning ka ning kedok ban department kita tray shitam ndai ka bang kwak pat ban yo ban ya slok ka ki por na mau i ba sei ko i am tax no ang i ba kala dam kam sa kawai di kalong pangin pet pat so kuno ban pensuk giat kalenti ya ban siu ya ka tax ngemdai ban penjrong han kelenti kom no ban siu mangi hak ya be sia kata juk kebakat ke bangile nginle ban pensuk ya kalenti ke bangi ya kenang bakinung keta than ya kan ya ke jingwan jugi pa ba na ko por office nanil lagi le online kom no ban pensuk ya ki pa ba no maro ombaro ki ba penam kam ya ka online menta yang ni teknologi ko menta ki ba tiplut ki ba nanglut bandai dengan pek kedua kelenti ka basuk tam kenang ba kita ki pai ba ki basil hakikam ka bagi ki tre na ka mentang ka khajna ka ben a chi konsep iba sai bene la kran khindat tak ya ka khajna ka ba do ba pha basil ndai ong pina kalian pasarkar ka ba ka pengkhrek kalong ba ndai ya kitu ki pai ba ka ba ka jing tre kam ka jungi kalong ka ba sutrai mulung ka ba hapo san ko wajar tingka sisnam syopo ya kum kita pakai jing tray kim nong kaman siu ajna namar baki hapan sutho ba kum no ki long yeng ki apan im lamba ki jing tray kam jong kiu dengan nong renjong kat no ki ret ka ki batray ka ta ki hapan siu ndai lembang ni ka ko ni kedok ana le ke department ki pengkhrek shan ki tingai ba kitu ki bayo ki ko ni kedok kinya samlam kinya pentiplam si ki perlok ki projor ki ki ana ki to ki bem simayo ki la pempet lama ka website jong office jong ni ya ka kariet ka bagi hapan siu lembaga ni ka khajna dengan kermen scam na ko blai sistem ni officer ki staff ki professional tax ko blai shibo ni ki tri sistem jong pi bangangai tu ngakan 7 rupiah pi ba pi tip kham hai ngi yang ti jong department pi kham kendo ba ma pi ki breu chupo feel jong pi i am in charge jong pi di we ni pedeng breu bo pila ban kedau banyak pedi banyak selok nangkap tak kejiman ba. Jadi nama tadau nak kentu ipi kompi staff juga council. Balong di bachelor
ban ajumut lam ban kedau lam ban pendi lam ya ke ka ba pi kan do shanti sinki na kinya pi na kam ta kono banyak penbahas isu ikor kom trekam jogan ke department jogan ke council ke jongi tede ma tadang ma tentu ya pi sisi wa nom ong ba o ba shakting pimdai ban shakting ya ki ba shong ka chuki pidai ban long ki ba kluit kor kom perkhat ke jongi namar ba ke jing no senyang ke jongi iwe yusum perkhat na ka ba ban pentip syaki show iam in charge na de show siam de makipat banya slok ban khat banya mir kham apat na ka ba kumno ka tang ajung chuki la ka long em ban pentre ka hanengam chu ong pak pakai ka ba ajung mut pi ka bangilak ban pedang lut ngar ko long kum tai kam chumut pakai ajung mut manga ka di ban pedang bai kam chumut ba ajung mut iam ni siam ka di ban pedang bai te hinrai ka long ba la da kim pedang ajung mut chumpir ngim de ban dan ka jung sumsimong oh ajung mut dan pedang te le se ka ajung mut pi ka long doa ha ko isi wan si ajung mut do bi ha ko isi si wan hi ki brio ki ka ban jigen do ajung mut sudoke te ne kalian ki kadang orang ingin lembaga yang ajung mut pi ngiyok ke menye sulok menye shong kum ka ni ka menye shong menta ngiyok menye thir ta ye ke ka bagi ngi ka te se isi nganong kan jong ya ta ka mat ke ni ha ki bon phot li kis nam ha po official responsible upat ba utip tangi ba shong ha shuki CM EM ba ta ta Henry ki kelat ben ai burong ye ki officer ki staff ki betul shitong na ta ka council ti den ma ta na ni ha ba ngi ki tri ha ba ka council ka ki kam dei betul shitong ba sai marwai em kam dei betul shitong under secretary marwai em kam dei betul shitong ba John secretary je council em Henry di ka teamwork ka bengi tri kum ko ka men na ka menta ban pun klaim ye ki tri kam joko office kan im dei tang mga kren ng ta department of personal tax na kren ro ba ka jong pi ni tholam chi department of ya ba ngingim kwa ka borong ndai ka borong ko long so barok ki betray na ka ta ka pick up yang joko council ha ka hunting ba bai cho pat ba si sin na ai ka chi ba ka jing pensyai ka jong ni ka jing pelak ba ba in ka na ka jong ni kom dei ba ngingim bi bor hendrai ka dei ka lenti ka ba ngi kwa ban pensyai chi ba pintip ba ka ni kom dei ka ba ngi susang thmai ta Henry ka layak la bon post nam ka ba ka disposal ka la lek mun chwa Henry mentang i kwa ban pentik kin chi pat la bin dup dup plan badan ku tak ai kini ke ai ki ba de habri ka kini ka ba de professional tax mat ko no ke ka ba ngi de siu ko no ngi de siu ka ta ki ka ba ngi kwa ni ko ban pentik ban pensya chu pat ba ta de ka sin cham na dai council ka chu thu ji department ro ban sok na mar ba ha kan ma ka ko por ba ngalom CM ki don mo ke che ngam chum dei ba professional tax ngam chum la tukular than ke ka ba i em in charge ba de ke jis lok ka don ki an mut ten bre ga kwa chum chai pi ki thu ka long ba ki don tik ting ki ba wan ki bre ki thu tinga oi ki ha ba wan ki officer wan ki inspector ki ba grand pi ha bre pa professional tax pi long la lu ban kli ki kum ka e ka tax ki ha ban si ka no ngi de ban si ni ba balak kata-kata ni dan kam na mensio ni hakana betul wa ma phikhan kali pi shu ang ki pagi wan phasi pi dai ang ki phidan kam ban kali na kalen pi ka ba namar ba ki officer ki hap ban sha ni ke ka dan hap ka ai de den ma ta ka ni de ka suk tam ya menta bala sudan ke jima wistu jimbat ke je kran lemba ki officer ha gerak ni ka leng kedok kan ya rap shibot ya ban pensuk ki ban pensha ban ha badan ke jing thok dan ru ki pen scam ya ke ai ka bala thok Di sisi nga kibak ko yan ay kulay, mga german.